Wat ladang itip bat ngioi ya kajing shisha ba Prime Minister jonggari India uba deiru Prime Minister uba ningkong banrung hapok ki jaka leniam jonggi Kristan hasitelup kapertai menim haga kendai terik ubana yayong ar hajar ar pulain Narendra Modi ulalej banya simenta haga jing rakhe ya kajing mipat utrai jungi Jesu Christ lane kasngi Pasca Haskret Hat Church ha New Delhi Narendra Modi kumbang itip ba udai na ka parti BJP ka deiru ka parti ka basensar ya kari India baro kawe ha kine kisnem hato kanega jingle jongu bane simenta kadai ka buj politik lane kadai ka mensim jong ga jing shisha ba ula don lupa hapok ka mensim hendrai imat kanega jingle ga jongu kadai tang ka buj politik ban yok kring ya ki Kristan namar kumbang itip ki Kristan kim pediang satia ya kane ka parti BJP ladang iong bagane ka jinglej ban ye simpenta Prime Minister Narendra Modi kade ka mensim ban ye simpenta da ka jing shisha hato bale mariabut ka singingkong ka parti BJP kale donbor ban penpra ye ki jaka mane bele jonggi Kristan lane ki jaka leniam ha Manipur kala penjot hadu likely ki jaka mane bele jonggi Kristan hapo Impal kita kilong ka Evangelical Baptist Convention Church ka Evangelical Lutheran Church Manipur bat ka Catholic Holy Spirit Church kine ki balang kilas dang nadu ka snem khat khandai spa nyo pusau bat hadu menta kila kenjo sau khandai snem kane ka jingle donbor jong kane ka parti BJP bayalam da Narendra Modi kalau pensngusi bat pen pajonut yeki runget Kristan hitulup ka pertai imat kane ka parti kan weng sendon ya ka hok jonggari India ka right to religion kumta tang kane ka we nga khot ye phi baro ki runget Kristan banbu ha ki jing duai naka benta kane ka jingle donbor jong kane ka parti BJP bat hinduai yakine kilanot kibala duno yakitei ki jakka mane blei thau hapo ka jella Manipur